Ka jingkeno kabalami hakatayo kabala dep persya ya weu samla ubadai nagathan Mauhati Ribhoi district ya bala itho kerteng kum usensyar khamdai ya kabala keno bo udai unong lumpisa nakabenta ka seng HNLC menta kalapau tengkreng ba kadai tang ka kampun thok bria jongno re jongno da ka pendon kam ya ka kerteng thong ha ka bayadai bat kane ka seng HNLC kala kentat halor ka jingya dan benta jong neu samla da ka baong baya ka kerteng jong sensar la pendon kam de kinong shet kala jong ka seng na ka benta ki jing mentoi shimen jong ki kumban su pentem bakane ka jing keno kala wan shikilat pathai khubor lingba ka shithi ka bala penpoi na post office ha ka tayo ka bala deb ka bala wan bet show president jong ka shlong press club ka baya ka shithi ru ka dei ka bala ai tarik ha ka khat nyo tarik uyayong arajar arpusan Henry day hadin ka jing i ka jing penshai ka balawan ban kentat ya ka jing don kti usen syar khamdai kilat pathai khubor kila penlong ya ka jing wat benya ya ka telong ka balala ban shem bo neu nong pha udai tang ubadan ka jing thmu ka bas neu ban pentho bria ban penbot nam sneu ya ka kerteng jong usen syar haba pha ya ka ni ka shithi ka bala keno ya usen syar khamdai kum nong lumpisa jong ka seng HNLC uneu nong pha ula pen itho yalade kum nong khai ubadan dukan khandai lat bat ya ubala ban itho kum ue laskar bat ban kam bu udai ubala shongkha ya ka longkme khasi ka ba menta udai uba shong basa hamaulai uneu laskar ha ka shithi ula ong bo la yo pyang ningkong ya ka shithi dawa pisa bala pha de ki arngot ki nong lum pisa jong ka HNLC kata usunchar khamdai bat walam jingsuk barim ha ka arpu pratrik ukla lingkot arajar arpu saw ha ka bala pan u saw lak saw pho hajar tingka kum ka khajna bat seu ya ka pisa namar ka jingsha berngem penyam kani kam dei ka sin ka beningkong ka bo usunchar unsha keno kumni Haus nem arajar arpu lairu ula syak keno hadu ba kan penlong yu ban wan syakmat bat ban ya keren bat kilat pathai khubor ban pensyai bat ong bagade ka jingsha pendan kam bakla ya ka kerteng jong u ha ka tei ka seng Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya